Haleluya. Ïaroh ïa U Trai. Ha kane ka por kaba kynta nga ong ïa phi, ka khubor kaba nga wanrah ban pynsngew hapdeng jong phi, ban ïathuh hapdeng jong phi, ban ong hapdeng jong phi, kiba sngap, kiba shahshkor, kiba pdiang ha kane ka por kaba kynta. Kata ka dei ka long shaphang kata ka khet ka jong U Blei, ka khet ka jong U Trai Jisu Khrist. Nga ong ïa phi, kata ka khet ka jong U Blei ka dei ka dohnud ka jong phi, ka dohnud ka jong nga. Ka ïing shong U Blei ka dei ka dohnud ka jong phi. Ka jaka shong U Trai Jisu Khrist ka dei ka dohnud ka jong phi. Ka temple ka jong U Trai Jisu Khrist ka dei ka dohnud ka jong nga bad ka jong phi. Ka jaka shong U Blei, ka jaka shong U Mynsiem Bakhuid ka dei ka dohnud ka jong phi, ka dei ka dohnud ka jong nga. Nga ong ïa phi ha kane ka por kaba kynta, U Blei u ïeit ïa nga bad u ïeit ïa phi. U thaw ïa nga, u thaw ïa phi da kata ka jingbha ka jong u bad da kata ka jingïeit ka jong u, ban pynlong kyrpang ïa nga, ban pynlong kyrpang ïa phi. Kata ka jingpynlong kyrpang ka jong U Trai ba u pynlong ïa ngi, kata ka jaka shong U Mynsiem Bakhuid, ka jaka shong U Blei, ka dei ka dohnud ka jong phi. Ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Nga sngewnguh ïa U Blei. Nga ainguh ïa U Trai. U long uba bha, u long uba khuid, u long uba hok. U donkam ïa ka dohnud jong nga ban shong ban sah, ba ka long kata ka temple ka jong u. Phi ruh dei ban ainguh ïa U Blei, dei ban sngewnguh ïa U Trai, dei ban ai sha U Blei ka burom. U Blei u pynlong ïa phi ka jaka shong ka jong u, ka dohnud ka jong phi, ka temple ka jong U Blei ka dei ka dohnud ka jong phi. Te ha kane ka por kaba kynta nga ong ïa phi, to ïeit ïa lade, peit ïa lade. Phi ithuh ne em ïa lade? Phi ïohi ne em ïa lade? Phi long ka ïing shong U Blei. Phi dei ka jaka shong U Trai. Phi long ka jaka shong U Mynsiem Bakhuid, ka jaka shong U Blei, ka temple ka jong U Blei, ka dohnud ka jong phi. Phi ithuh ne em? Phi ïohi ne em? Ha kane ka por kaba kynta nga ong ïa phi, pule lang bad nga na ka ktien ka jong U Trai kaba ngan ïoh ban pynsngew hapdeng jong phi. Ka bynta na ka ktien ka jong U Blei, Korinth kaba nyngkong, 3 ka lynnong, ka dkhot kaba 16. Sngap bha na ka ktien ka jong U Blei, ka kren nyngkong hi ïa ka jingim jong nga. Bad ka kren ïa phi kiba ïohsngew, kiba shahshkor ha kane ka por kaba kynta. Nga ong ïa phi, ai jaka ïa kane ka ktien ka jong U Trai. Pdiang ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Ai jaka ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Pdiang ïa kane ka ktien ka jong U Trai ba phin ïoh mad ka jingkyrkhu, phin shem ka jingkyrkhu, phin ïoh pdiang ka jingkyrkhu ha kane ka ktien ka jong U Trai Jisu Khrist. Namar kane ka ktien jong U Blei ka long kaba im bad kaba don ka bor shisha. Ka ktien ka jong U Trai ka long kaba im bad kaba don ka bor, ïa kaba U Trai da pyrsad mynsiem ïa kane ka ktien ka jong u. Kane ka dkhot, kine ki kyntien nyngkong hi, ka kren ïa ka jingim jong nga. Ka kren ïa phi kiba ïohsngew. Ka kren ïa phi kiba shahshkor. Ka kren ïa phi ba pdiang ha kane ka por. Sngap, ngan pule hapdeng jong phi. Sa shisien nga ong, Korinth kaba nyngkong, 3 ka lynnong, ka dkhot kaba 16. Ki kyntien kiba ong kumne: Phim tip ba phi long ka ïing shong U Blei, bad ba U Mynsiem U Blei u shong bad u sah hapoh jong phi? Phim tip, phim sngewthuh, phim ïohi. Phi long ka ïing shong U Trai Jisu Khrist, ka ïing shong U Blei, ka ïing shong U Mynsiem Bakhuid. U Mynsiem Bakhuid ba ka long, ba ka dei ka dohnud ka jong phi, ka dohnud ka jong nga. U Blei, ka Baibl ka ong, u shong, u don, ha ka dohnud ka jong phi. U Blei um shym don ha ka niam. U Blei um shym shong ha ka niam. U Trai um don ha ka niam. Um shym shong ha ka niam. Namar U Blei u wan sha kane ka pyrthei, ym dei kaba u seng nongrim ïa ka niam. Nga ong ïa phi, bun ki briew, kiba bun ki long kpa, kiba bun ki long kmie, kiba bun ki khun samla kynthei bad shynrang, ki ithuh ïa lade ba ki long kumne. Ki tip ïa lade ba ki don ha ka niam. Ki tip ba ki don hapoh jong ka niam. Ki tip ba ki don niam. Ki tip ba ki don ha ka jingïalam jong ka niam. Ki tip ba ki don ha ka jinghikai jong ka niam. Ki don hapoh jingïalam jong ka niam, hapoh jingpynïaid jong ka niam. Ïa ka niam ki tip. Ïa ka niam ki sngewthuh. Ïa ka niam ki ithuh. Ïa ka niam ki sngewthuh bha. Ïa ka niam ki shemphang bha. Hynrei ïa U Blei pat, ïa U Trai pat, ïa U Jisu pat, ïa U Mynsiem Bakhuid pat, kim tip, kim sngewthuh, kim shemphang. Lada kren, lada kylli, kim tip, kim sngewthuh, kim shemphang. U Mynsiem Bakhuid u la don ne em ha ki? U Mynsiem Bakhuid u la don ne em ha ka dohnud jong ki? U Blei u la don ne em ha ka dohnud jong ki? U Jisu u la don ne em ha ka dohnud jong ki? Lada kylli, ngim sngewthuh, kim tip. Hynrei ha ka niam ba dei ki ithuh bad ki tip. Ki don ha ka niam, ki don hapoh jong ka niam, ki don niam, ki don ha ka jingïalam jong ka niam, ki don ha ka jinghikai jong ka niam, ki don hapoh jingpynïaid jong ka niam. Ïa kata te ki tip, ïa kata te ki sngewthuh bha, ïa kata te ki shemphang bha. Hynrei ïa U Blei pat, ïa U Jisu pat, ïa U Mynsiem Bakhuid pat, kim sngewthuh, kim tip, kim shemphang. U Blei u la don ne em ha ka dohnud jong ki? U Mynsiem Bakhuid u la don ne em ha ka dohnud jong ki? Ïa kata ba dei kim sngewthuh, kim shemphang, kim tip. Kim tip, kim sngewthuh. Hynrei ka Baibl ba dei ka ong, ka ktien jong U Blei ba dei ka kren, U Blei ba dei u ong, ka ïingshong ka jong u, ka temple ka jong u, kata ka khet ka jong u, ba ka long ka dohnud ka jong phi, ba ka long ka dohnud ka jong ngi. Nga ong ïa phi, U Blei um shym shong ha ka niam. U Blei um shym don ha ka niam. U Blei um shym wan sha ka pyrthei ban seng ka nongrim kata ka niam. U Blei u wan sha kane ka pyrthei, u wan ha kata ka dohnud jong phi, ïa kaba u la thaw, ïa kaba u la pynlong, ïa kaba u la saiñdur, ïa kaba u la thawdur. U wan ha ka dohnud jong phi. U don ha ka dohnud jong phi. U shong ha ka dohnud jong phi. U don ha ka dohnud ka jong phi. Te nga ong ïa phi kane ka por kaba kynta, ka ktien jong U Blei ka ong, phi phim tip, phi phim sngewthuh, phi phim ïohi, phi phim shemphang ba phi long ka ïingshong U Blei bad ka ïingshong U Mynsiem Bakhuid, ka jaka shong U Mynsiem Bakhuid. Haleluya. Ïaroh Trai. Ha kane ka por nga ong ïa phi, ko ki long kpa, ko ki long kmie, ko ki khun samla, pyllait luid ïa lade na ka jingshah teh shah khum jong kane ka niam. Phet ïap. Phet ïap na ka pop. Phet ïap na ka jingbuit thap jong Soitan. Kumba U Trai u wan sha kane ka pyrthei ban wad ïa phi, ba u donkam ïa ka dohnud jong phi, u donkam ïa ka mynsiem jong phi, u donkam ïa ka jingim ka jong phi. Bad U Trai u donkam ïa ka dohnud jong phi. Ha kane ka por nga ong ïa phi, duwai na ka jaka ba phi don. Duwai na ka jaka kaba phi don. Pyndem ha ka jingduwai ka jaka kaba phi don. Ong Trai Jisu, nga ngeit ïa me bad nga pdiang ïa me ha ka dohnud jong nga. Wan Trai Jisu ha kane ka dohnud jong nga, ba ka long ka temple ka jong me, ba ka long ka ïing shong ka jong me, ba ka long ka khet ka jong me, ka hima ka jong me, ka don ha ka dohnud ka jong nga. Ong Trai, ïarap ïa nga ha kane ka por. Trai Jisu, ïarap ïa nga. Mynsiem Bakhuid, ïarap ïa nga ha kane ka por. Nga donkam ïa me. Nga donkam ïa me Mynsiem Bakhuid. Nga donkam ïa me Trai Jisu. Wan ha ka dohnud jong nga. Shong ha ka dohnud jong nga. Synshar ha ka dohnud jong nga. Ïaid sngewbha ha ka dohnud jong nga. Ka dei ka temple ka jong me. Ka dei ka jaka shong jong me. Me ïeit ïa nga. Me thaw kyrpang ïa nga. Me pynlong kyrpang ïa nga. Ka jaka shong jong me uba kyntang. Ka jaka shong jong me uba khuid. Ka jaka shong jong me uba khraw ba don bor. Ka jaka shong ka jong me U Trai U Blei jong nga. Ba ka long ka dohnud ka jong nga. Trai, nga ainguh ïa me. Trai, nga sngewnguh ïa me. Wan ha ka dohnud jong nga. Duwai na ka jaka kaba phi don. Duwai na ka jaka phi ïohsngew kane ka khubor. Ka khet ka jong U Blei ka dei ka dohnud ka jong phi. Ka ïing shong U Mynsiem Bakhuid, ka ïing shong U Blei, ka dohnud ka jong phi. Nga ong ïa phi, phi kam ïa lade kiba ngeit ïa U Trai Jisu Khrist. Te lada phim ithuh ïa lade U Jisu don em ha ka jingim jong phi, ap jingma bha. Namar kata ba kam ïa lade kiba ki ngeit khlem U Khrist, khlem U Blei, kaba ap jingma bha. Kumne nga ong ïa phi, bun ki briew ki ithuh ïa lade ba ki don ha ka niam. Ki tip ïa lade ba ki don hapoh niam. Ki tip ba ki don niam. Ki tip ïa lade ba ki don ha ka jingïalam jong ka niam. Ki tip ïa lade ba ki don ha ka jingpynïaid jong ka niam. Hynrei ka jingim jong ki pat ka long ba khlem U Blei, kaba khlem U Jisu, khlem U Mynsiem Bakhuid. Namar ba kim ithuh ïa lade, kim sngewthuh, kim ïohi, kim tip U Blei don ne um don ne, kim tip. Ki ong ba ki ngeit, ki ong ba ki ngeit, tang ba ki ngeit khlem U Khrist ha ka dohnud jong ki. Kata ka jingngeit kaba ka long khlem ka jingleh, ka long kaba ïap. Kata ka long kaba ma. Kata ka long kaba sngew shyrkhei. Haba ka long kata ka jingngeit kaba ïap ha khmat ka jong U Trai, ka long zero. U Blei um shym ithuh ïa kita. U Blei un ong, khie leit noh na nga. Ngam shym la ithuh ïa phi. Ngam shym tip phi dei nangno, phi wan nangno. Ngam ithuh, ngam tip ïa phi. To khie leit noh na nga. Kata ka long kaba ma. Kata ka long kaba sngew shyrkhei. Te ha kane ka por nga ong ïa phi, uwei pa uwei ba ïohsngew, uwei pa uwei ba shahshkor, uwei pa uwei ba sngap, duwai na ka jaka shong ka jong phi. Duwai na ka jaka kaba phi don. Khot ïa U Jisu ha ka jingim jong phi. Khot ïa U Mynsiem Bakhuid ha ka dohnud ka jong phi. Khot ïa U Jisu, khot ïa U Mynsiem Bakhuid ha ka dohnud ka jong phi. Nga ong ïa phi kane kawei. Shisien ba U Jisu wan ha dohnud jong phi, shisien ba U Mynsiem Bakhuid un wan ha ka jingim jong phi, un wan ha ka dohnud jong phi, ki jinglong barim jong phi baroh un law lut. Bad nga ong ïa phi, shisien ba wan U Trai, shisien ba wan U Blei ha ka dohnud jong phi, shisien ba haba wan U Mynsiem Bakhuid ha ka jingim jong phi, phi hap kylla kaba mut. Phi hap kylla kaba mut. Balei? Shisien ba wan U Trai Jisu, shisien ba wan U Mynsiem Bakhuid, khlem da kylla ba mut, phin ym lah. Namar shisien ba wan U Trai, shisien ba wan U Mynsiem Bakhuid ha ka dohnud jong phi, kane ka barim kan kat noh. Kan kat noh. Wan da kaba thymmai, wan da kaba kham bha, wan da kaba kordor. Shisien ba phi pdiang ïa U Jisu, shisien ba phi pdiang ïa U Mynsiem Bakhuid, phi tip ban kylla ba mut na ki pop jong phi. Phi tip ban kylla kaba mut na ka jingim sngewbha jong kane ka pyrthei. Phi tip ban kylla kaba mut na ka jingim kaba sniew. Phi tip ban kylla kaba mut na ka jingim kaba jot, na ka jingim kaba sakma ka jong phi, na ka jingim kaba jakhlia ka jong phi. Phi tip ban kylla kaba mut. Shisien ba phi pdiang ïa u Jisu, shisien ba phi pdiang ïa u Mynsiem Bakhuid ha ki dohnud jong phi, phi shem ïa kata ka lynti ka jingkylla kaba mut kaba shisha. Sa shisien nga ong ïa phi, lada phi sahkut ha ka niam, phi shah synshar ha ka niam, phi shah ïalam ha ka niam, phi shah hikai ha ka niam, da lei lei phim tip ban kylla kaba mut. Da lei lei phin ym shem ïa ka lynti jingkylla kaba mut. Da lei lei phim tip ban kylla ba mut. Phim shem ïa ka lynti jingkylla ba mut. Ka niam kan ym lah ban pynkylla ba mut ïa phi. Ka niam ka tip tang kane kawei. U ksuid niam ong, u tip tang kane, ban pynkylla niam ïa phi. Ban pynkylla niam ïa phi. Kaba kut ka long, pynlong ki khun dujok kaba arshah. Ban pynkylla kaba mut, ban pynphai sha ka hima U Trai, ka niam te da lei lei kan ym lah. Dei te ka daw nga ong ïa phi, lada U Khrist u don hapoh jong phi, phin shem ïa kata ka lynti jingkylla ba mut kaba shisha. Phin shem ïa kata kaba shisha. Phin shem ïa ka lynti ka jong U Trai. Phin shem ïa kata ka lynti kaban shakri ïa U Trai ha kata ka jingshisha. Phin shem ïa kata ka lynti ban bud ïa U Blei. Kane kawei nga ong ïa phi, haba phi shakri ïa U Trai, da kaba phi shem ïa ka lynti jong ka jingshisha, da kaba phi ïaid ha kata ka lynti ka jong U Blei, da kaba phi kohnguh ïa ka ktien ka jong U Trai, da kaba phi ïaid bad U Blei, ki nongïaleh pyrshah ki don beit. Kiba isih ïa phi ruh ki don beit. Ba i kynjing ïa phi ruh ki don beit. Kiban ong ïa phi kito ki la bieit ruh ki don beit. Ki nongshun ym dei ki long nangno nangno kiba na ïing jong phi hi. Haleluya. Namar ka Baibl ka la ïathuh, ka Baibl ka la kren ïa ngi, ki nongshun u briew ka long ba ki long ba ki dei na ka ïing ka jong u hi. Kane kawei ka long nga ong ïa phi, ka jingshakri ïa U Blei, ban shakri ïa U Trai, lada phi don ha kata kaban suk, lada phi don ha kata ka long bym don ka jingeh, bym don ka jingïaleh, suk kynjai, phi don ha ka jingïaroh jong ki briew, husiar bha ïa kata. Husiar bha ïa kata. Kata ka jingshakri nga ong ïa phi ba ka long kum kata, ïa lehse phi ïaid lang bad u Soitan. U Soitan ba dei u kynoi ïa phi, ym lei lei. U hikai ïa ki briew ba kin ïaroh ïa phi, khnang ba phin ïoh thiah ha kata. Ban kylla ba mut ruh ym tip, ban kren ka jingshisha ruh ym nang, ban ïaid ïa ka jingshisha ruh ym lah. Kata te husiar bha, kaba ma bha. Nga ong ïa phi, ka kam ban shakri ïa U Trai, ynda phi la pdiang ïa U Jisu, ynda phi la pdiang ïa U Mynsiem Bakhuid ha ka dohnud jong phi, da kaba phi ithuh ïa lade, da kaba phi tip ïa lade ba U Jisu u don, U Mynsiem Bakhuid u don ha ka dohnud. U Mynsiem Bakhuid u don ha dohnud jong phi. U Mynsiem Bakhuid U Blei u don ha dohnud jong phi. U Jisu u don ha ka dohnud ka jong phi. Hangta phi tip ban shakri ïa U Blei da ka dohnud, da ka mynsiem, da kaba aiti lut, da kaba kut jingmut ban bud ïa U Jisu. Lada kiwei kim treh marwei, ngan bud ïa U Jisu. Phin shem ïa ka lynti kaba shisha ban bud ïa U Trai Jisu. Hynrei ki nongïaleh pyrshah ki don. Ki nongïaleh pyrshah ki don. Kiba isih ïa phi ruh ki don. Kiba kren beiñ ruh ki don. Kiban leh beiñ ïa phi ruh ki don. Kiba i kynjing ïa phi ruh ki don. To tip ba phi don ha ka jingshisha. U Trai Jisu u long uba shisha. Haleluya. U Trai jong ngi, U Blei jong ngi, U Jisu u long uba shisha. U long uba shisha. U long uba hok, uba khuid, uba janai, u bym don ka jingduna. Hynrei ki nongïaleh pyrshah ïa U Jisu naduh ka kpoh haduh la kha ïa u sha ka pyrthei, ki nongïaleh pyrshah, ki nongbeh thong ïa i haduh halor ka diengphna. Peit phi. Haleluya. Ki nongïaleh pyrshah ïa kaba shisha bad ïa ka jingshisha ki don beit. Te lada phi ïaid ha ka bym shisha, phi ong phi ngeit kata ka jingshakri Blei ha ka bym shisha, Ym don uba ïaleh pyrshah ïa phi. Phi don ka shuki kaba don burom. Ki ïaroh ïa phi. Husiar bha. Kaba ap jingma bha ïa kata. Namar phi ïaid lang bad u Soitan. Phi im lang bad u Soitan. U Soitan um pyrshah re ïa phi. Um ïaleh pyrshah re. Kaba kut ka long, kaba ap jingma ka dei ka dujok. Ka dujok. Dei te ka daw ha kane ka por nga ong ïa phi, haba phi shakri ïa U Blei ha ka jingshisha, phi ïaid ha ka jingshisha, phi im ha ka jingshisha, kata ka jingshisha kan pyllait ïa phi. Kata ka jingshisha kan pyllait ïa ngi. U nongïaleh pyrshah u don. Ki jingeh kin don, ki jingïaleh kin don, ki don beit hapdeng jong ka jingïaleh man la ka sngi. Wat sheptieng. Nga ong ïa phi, phi la sdang ban lait ïa. Haleluya. Ong lang bad nga. Ïaroh ïa U Trai. Ka khubor ne ka por kaba kynta, nga wanrah ban pynsngew hapdeng jong phi. Ka khet ka jong U Trai ka dei ka dohnud jong phi. Ka ïing shong U Blei, ka jaka shong U Blei, ka temple ka jong U Trai, ba ka long ka dohnud ka jong phi. Ha kane ka por, to ïit ïa lade, bad to peit ïa lade, to kylli ïa lade, U Jisu, U Mynsiem Bakhuid, U Blei, u don ne em ha ka dohnud jong phi? Phi ithuh ne em? Peit, peit ïa lade. Phi ithuh ne em ïa lade? Phi ïohi ne em ïa lade? Kylli. Kylli bad da peit. U Jisu u don ne em? U Mynsiem Bakhuid u don ne em? Peit ïa lade. Ïit ïa lade. Kylli ïa lade. U Jisu u don ne em? U Mynsiem Bakhuid u don ne em ha phi? Ha kane ka por nga ong ïa phi, lada um don U Mynsiem Bakhuid, lada um don U Jisu, ha kane ka por, khot ïa U Jisu. Khot ïa U Mynsiem Bakhuid ha ka dohnud ka jong phi. Ong, wan Mynsiem Bakhuid ha ka dohnud jong nga. Wan Jisu ha ka dohnud jong nga. Nga plie ka dohnud jong nga. Nga donkam ïa me. Nga pdiang ïa me. Nga ai jaka ïa me. Wan ha ka dohnud jong nga. Kloi, kloi. Uta uba don U Khun u don ka jingim bymjukut. Uta ubym don U Khun um don ka jingim bymjukut. Ïaroh ïa U Trai. Uta uba don U Mynsiem U Khrist, uta u dei u jong U Jisu Khrist. Uta ubym don U Mynsiem Bakhuid, uta um dei u jong U Jisu Khrist. Hato mynba phi la ngeit, phi la pdiang ne em ïa U Mynsiem Bakhuid? Ki khun ki jong U Blei ki don ha ka jingïalam ka jong U Mynsiem Bakhuid, ha ka jinghikai ka jong U Mynsiem Bakhuid. Ki khun jong U Blei ki don ha ki kamra kiba haneng, ha ka jingdap ka jong U Mynsiem Bakhuid, ha ban long kita kiba ngeit full gospel. Ym kiba shiteng gospel. Ki full gospel kiba la dap da U Mynsiem Bakhuid, kiba kren da ki thylliej jong ka bneng, da kita ki thylliej jong ka hima U Trai. Haleluya. Ai ba ka jingngeit ka jong phi, ai ba kata ka jingngeit ka jong phi ba kan long kata kaba skhem ha U Trai. Ai phin long kita kiba dap ryngiang ha ka jingngeit ha U Trai Jisu Khrist, pynlong ïa lade kita kiba dap ryngiang. U Khrist pynlong ïa lade kiba la dap da U Mynsiem Bakhuid. Kane ka khubor nga wanrah ban pynsngew hapdeng jong phi. U Blei un kyrkhu ïa phi. U Blei un kyrkhu ïa ngi jong kane ka kynta bad kane ka por. Nga kwah ban duwai ïa phi. Nga kwah ban buh jingduwai mynta jong phi. Nga kwah ban kyrshan ïa phi ka jingduwai ha kane ka por kaba kynta. To ngin duwai. Trai Jisu, Blei jong nga, nga duwai ki long kpa, ki long kmie, ki khun samla, kynthei bad shynrang. Ïarap ïa ki, ki nang ban ïohi, ki nang ban ithuh, ki nang ban tip ïa lade. Ka dohnud ka jong ki, ko Trai, ba ka long ka ïing shong ka jong me, ka dei ka jaka shong ka jong me, ka dei ka temple ka jong me, ba ka long ka khet ka jong me. Trai, ïarap ïa ki ba kin pdiang ïa me, ba kin ai jaka ïa me ha ki dohnud jong ki. Ïarap Jisu, isynei Jisu ïa ki. Sngewsynei Jisu. Wan Jisu ka dohnud jong ngi. Wan Mynsiem Bakhuid ka dohnud jong ngi. Kyrkhu ïa uwei pa uwei baroh jong kane ka por kaba kynta, Blei jong nga. Oh, haleluya. Na me nga da pan kine baroh. Kyrteng Jisu. Amen. Ïaroh ïa U Trai. U Blei un kyrkhu ïa phi. U Blei un don ryngkat lem bad phi. U Blei u dang ïalam ïa phi. U Blei un nang pynshait bor ïa phi ha ki por baroh. Phi dei phi long ka jaka shong U Mynsiem Bakhuid, ka jaka shong U Blei. Wat pynjot, wat pynjakhlia ïa kane ka temple ka jong U Trai. Nga ong ïa phi, im bad U Trai, ïaid bad U Trai, shakri ïa U Trai, ïeit ïa U Trai. U Blei un kyrkhu ïa ngi. Ngin sa ïakynduh ha kawei pat ka por. Ynda U Mynsiem U Trai dang ai ki khubor kaba nga nang ïoh ban wan ban rah ban pynsngew hapdeng jong phi. Na ka bynta ka burom jong U Trai. Amen.